ba langut ki khana bat langut ki long kami ki belajar na jiribam jong ka Manipur na do kala sngi ublei hadin belajar ka jingesiat ka mamar keliang hapdeng ki leno kuki bat ki sipai pahara hakabakane kalapen kelon yap ki shpongut ki dikhot jong ki kenhun ki belasha suba ba ki dei ki leno ki khana ki belajar ki kentup ye iwe ibadang asnam ka ata hakane ka jingelang bat ki nong thokot khubor hakasngi ba ar ki pulit ka Manipur ki thu ba ki te ki shpongut ki leno kuki ki le yap hakajingesiat mamar keliang ka belajar hadin ka jingesiat hakasnong jidabam ka badon hajan khaput bat ka Asam. Hari kising bahalang jong kidat benriu kuki kilapen shisha ba ki shpongut ki belayap kim dei ki leno hende ki dei ki nong tremon sobha jong kasnong. Kila dawa ya ka jing tok kit ka babanya halor ki jingja ki belapen long ya ki bansha penyam. Ki bor pahara kilapen long ya ka jing net khandra bantuet ya ki briu ki baja ki dei laingut ki kenthe bat laingut ki khana. Ki sipai Assam Rifle Border Security Force bat Central Reserve Police Force kin penpai ke lala dasiat pesha eki. Long uwe na ki he pulit ke Manipur ha kinong thok kupor ha kanong ba jong ka jela ha Impal ha kasngi baar. Ki le no kuki ki blasha subang ba ki de ki le no ha ka baning kong ki lahiat ma ya ka we ka jaka trekam jong ki pulit haji rebam na baro adyang ha ka bakane kalawan ra ya ka jingesiat ka bajur. Ki arngut ki bayap la itu kum ki riu rang ba na kasnong meitei baro arngut ala papo ka we ka jingtei ka blathang da ki le no na benrap susu uhe pulin. Ki te ki le no kuki ha ka bastang ki lahiat ma ya ka we ka thanat haji rebam na baro alyang ka blapen long ya ka jingekan at ban sedang hadin ba ki lahiat ma ya ka te ka jaka. Ki te ki le no kuki ki la le no sha ka we ka jaka sa ka barit hajaku rador karong ka bajengai da kumba 10 kilometer na ka thanat pulin. Kat kum ki kubor kelas dang bantang ya ki ying hakate ka jaka sa kat bah ka ju kapor kidang don bentah